jing sa kan thok bajur hai ni keseng nama ba adon gui breu ba kam ni ba dei khot jong ka seng ka jong ni oti breu lele ikam boman di ba se khai la ba no ado bola le di jot na ado akoi ngot untuk kai serang hauju snam bây giờ bậc cái này là cái gì chúng ta sang thì phần ram dơ phần poi thì phần ram dơ cái bậc khâu lor jadi là bom man juga ni bro ban haji sha akini kisi ni pen pet tu buat disorder senong ban pelong dekat rally harga senong usau angin itu rengkat bagi nelam na usau unit harga ba kata ke jinjia kelajia hati time di Nrai haba yakran bagi soda nakale ki soda la ong ni ba insange shwa ya ka rally na ba ki polis ki la khot ban ong ba ban sange shwa na ba kal kan sadon biang ka jing flan ki ka to kan ni ki khna ba te u samla ulala e te kamboman ti na kaleng jong hi kum ka seng ni so ban ong ba ni pendram yu bat ni kepat ru yu ka bor jong ka an ba ka de ben sim bat ai bat yu te persa yu te nong le boman te kum ju ru kembali ki social media ulah kami le ni ba de khot jong ka seng hoi de khot jong ka seng ko bom siwa ndrei na kaliang jong ka unit adin ba bunsin hi ule ikam ki bom yahab berkor kum trikam jong ka seng tina kaliang jong ka unit klasim ya ka senjam ban welcome when no yu ban long kum jena secretary le ni ban terminate no yu te habade ba kani ke jeng kam jong u se ga sudai ba kam khle ngai nama ba na kaliang jong ni nim itu su u de ko jong na du ka khatwei tarik jong banai ba sau ajar plai na kalian ke unit kala de ban weng no yu bon long kumu khot ka seng ban lai ko piru yangi kum kan nong stoin circle banga te habai de bakani na kalian jongi nim itu su kum nga ong na du menang nim itu su yu to hoi ka don ka jing kan tho nang ni na tai ba du khot ka choisi ba le e tamboman na su ong hi ba kum hakilong yeng long sem kidon ki khon ba tipsi kidon ki khon ba tam sneng te wat ki kur kilong jat bro ya uno breu bala boman ni hab ban tat kur te kum ju ro ni na kalian ka seng hadin ba ni yo jing tip hi malumala ba uno breu ya le persa ya ka kum yat kam jong ka seng namar kum ka seng hi ngim ju hikai no kit khot ki jongi ba kin le ki kam to kam them le ni kam panyap breu ni kam bat bor nama kum kinong elam ni don ni kata kajing sungoram haba ni ui ba une breu hadin bala sa ueng ru dang kam le di khot ni te ni kinong suong no kumban su jam sekija sekisen jam ki bala leg no ki pot bon suwa ni la long ki lesing la long ki nong wanra ya kan ka seng new trade its council po jo ka thai tingi dap ta jing sngo khia ka bajur habai de ka ni ka kam but ni sngo ban ong ba ni peram jur but ni sngo ban ong ba ka bor jo ka an hi ka de ban ai da wateng e eu ni breu ba tam ti tam jat ki khlung khna ba mi lui ba tip e ya ban khndo ya bai de ba ka ne na tharai na kaliang jong ni don hang ni nongelam na ka women swing ni don ru hang ni nongelam na ka unit lesi ki don ban kan ni tenga IT ni ki ru kin kren ha ka bai de ba kin banta na ma kan ni banta hi ga de ka banta ka ba sokhia ha ka ta e shi khandiat hi na bata ki pat ba kumba na sukwa ban karpat kumba pila ju kersan yang ka seng na ka pos kumba pila ju sania yang na ka pos to ai biang ke jing sania yang ai biang ke jing kersan yang ni na ba kumbangal ong mana bangi kum kinong yalam hi nim kwa ban hi kai ya ki dekat ki jongi bakin le ya kani katai ke bom yahap bat ke ilang gas alam bat society tendrei ko wan jia kum ni tingi ngin ong su kum no ka jing kan tho ki social media ngin
ni nam das ngau ye nama ba ngi kum kinang lam ni kham le kata kam